Superintendent ki Pulit ke district East Khasi Hills uba Vivek Siem. Uli tu berketenat Pulit ke district kadang Tohkit bniah halor ke Jingiap Bipul Inghi ubri Nongtrei casual hak skul ba NEHU. Uli tu berkene ke Jingja kelaja manhaka hendru tarik kula lengkot arajar arkun riau hak por ngubah nyu steng janmiat. Hak we ke Jingleh Sngewbha rengkat ki perlok Nongtrei. Ubi Bipul ulaman saujur hak ne Sngewbha ulah klatno hak pratarik ukala lengkot hasu care hospital. Nongtrei ki bahayeng ke suba badan ki iki islendat namar bagi lalap ke jingmong ha kemet jung ki bapni ba kamde ke jingklon ke bakensan. Uba Vivek Siem mulai tu bagi dang apa ke kai pot jung postmortem na nongpo ban pensisha la gadai ke jingiap ka badai na ke jingja accident na ke jingiap ka badan ki badan helendat bala peniap yu. Ki Pulit klasiam ya ki statement ki perlok bedan lang ha kini kesngi ba ke jing Tohkit kan ya ceprang halor kini ke jingja. Na ketua kes jong Bipul Bipul Inghi disha udai ustaf jong ka School of Technology jong ka NEHU di hak ketua ski kum ka jing Tohkit hadu mentahi ngilap bagi alias Sngewbha hi gi parlok jong kita gi parlok jong gi beri na staff nang tai na NEHU hi bad hak ketua ski hi kum mengilayo kum ba ka jing kum balalap ka jing Tohkit hi u kadan ka jing ur jong ban nak ta jing ur kadang jing mensa tinggi nang ap sakai kai pot ka postmortem report nang tena nong po begin pensisa kalong kuno ta injury kalong homicidal ne kadai ka injury due to accidental fall de kata ka statement buat ka report jong ka postmortem ngin hab ya pet ngin hab compare student atau staff staff casual employee jong ka school technology security guard kumbala thon ingkong ning mensua kumba ngasai ho snam ajar khat nuwaina kumta khatwaina kharar u trekum security guard rei menta dulu trekum staff jongka school of technology jongka niu